Superintendent of Police jong ka East Khasi Hills District, Bah Vivek Syiem, hynne ka sngi haba kren bad ki nongthoh khubor ha ophis treikam jong u, u la ïathuh ba ka tnat pulit ha ka 13 tarik u Kyllalyngkot 2026 ka la kem noh ïa uwei u pulit Home Guard hadien ba kawei ka dur khih ka la saphriang ha ki rynsan social media kaba la pynpaw ba u la dawa pisa be-aiñ bad pyntieng ïa ki nongleit nongwan. Haba kren ha ki lad pathai khubor, u Bah Vivek u la ïathuh ba ka jingtohkit ka la sdang hadien ba ka la ïohi ïa ka video kaba la upload da u Karan Gola XP ha YouTube. Ha katei ka dur khih la kynnoh ba u pulit u la byrngem bad dawa pisa na kitei ki briew haduh 15,000 tyngka. U SP u la ïathuh ba une u briew uba dei u Home Guard uba la tip kyrteng kum u Regan Kharlor, 35 snem ka rta, uba trei bad ka Madanrting Traffic Branch, la kem noh da ki pulit bad ka jingtohkit ka dang ïaid shakhmat. U la ïathuh ruh ba kane ka jingjia ka la jia ha ka 26 tarik u Nohprah 2025 ha ka por kumba 9:35 mynstep ha ki thaiñ Sawlad, Madanrting. Video was uploaded on YouTube by one Karan Gwala XP by this name, and it was circulated on other social media platforms, wherein allegations of Shillong Police was alleged to have threatened and extorting the occupants of a vehicle, and that a fine of 15,000 was taken from them. This video went viral yesterday, the 12th of January 2026. And following this video, an inquiry was made, and the following facts were ascertained. The individual was identified today as Reganson Kharlor, 35 years. He is a Home Guard volunteer posted at Madanrting Traffic Branch. And on the 26th of December 2025, at about 9:35 a.m., he was on clamping duty in Madanrting sector, and at that particular time he was near Sawlad. The vehicle which these occupants were traveling in was a Maruti, white Maruti 800, bearing registration number AS01F 1460, and this was proceeding towards Happy Valley. And while driving past him, it almost dashed him. This Home Guard volunteer then gave chase on foot and also took a ride from the scooty of a passerby and intercepted the vehicle at Happy Valley Bazaar. He got inside the Maruti 800, and thereafter all these abuses were hurled at the occupants. He had threatened them, and initially had asked for 1 lakh, and after constant pleading by the occupants, the amount was actually had come down to rupees 15,000, and two of the occupants of the vehicle had gone to the ATM at Madanrting Bazaar, and 15,000 was paid to him. This was not reported to the traffic branch, the in charge of Madanrting Traffic Branch, nor to the staff of Madanrting Traffic Branch, and this had only come to light when this video was circulated yesterday. Following this inquiry, a suo motu case has been taken up vide Madanrting PS 8/126 under the sections of 308(5), which pertains to extortion, 351 for intimidation, and 352 for abusive language of the Bharatiya Nyay Sanhita. And the Home Guard has been arrested today, and he has been removed from all duties in the district and shall be produced before court today. The victims have been contacted and they will be appearing before the police for recording of statement, and investigation will proceed to ensure that we charge sheet the case at the earliest. Sa haba ïadei bad kane, hato phi ki la kylli jingkylli long ïa u Home Guard, haba ïadei bad kaei kaba pynlong ïa u ban demand ka pisa kaba la. Phi, ka jingong jong u hi u ong ba kane ka kali ka la jan ïuh ïa u. Hynrei ba kan dei ba ka ïuh ïa u, te ka mut u don, ngi kumba ngi i ha ki CCTV cameras footages ngi ïoh, u don ka handset, u la dei ban pyntip sha ka branch. Bad kam don kano kano ka jingmynsaw ha ka met jong u. Te kata kaba ong ba kane ka kali ka tynrah ïa u, lehse ka la ïaid stet ne ka la jan dei ïa u, hynrei ban ong ba kan tynrah ïa u ba un dawa haduh 1 lak hi, kata ka la long be-aiñ ba kam don nongrim ruh. Hato phim i kane ka rukom long, rukom man jong kane ka long pynjah burom ïa ka police department hi baroh kawei? Em, kata ka dei jingshisha hi, ka long kane tang da ka jingleh jong uwei u briew hi ka long ka la thad ïa ka police department, hynrei ha kano kano ka organization don hi kine ki sohpud hi kiba ngi dei ban identify bad ngi dei ban weng ruh. Bad ka STP kam da long hi, kam long hi da satia kumta hi. Ngi dei, we are committed to public service and ngi long zero tolerance ïa ka kano kano ka kam be-aiñ. Te u Home Guard Police uba bat u ba dang kem itu nong drugs. Te kumno shu long u dei uwei na pdeng kita. Ha kito ki por la ïoh. Mynshuwa hooid, uni u la don bad ngi mynta la don kumba 13 snem eh. Bad la don bynta kaban kem hi kali kaba bat drugs hooid. Hato kane ka jingleh jong u, hato ka dei ka jingleh kaba u leh marwei ne ka don bad kiwei pat de, long ka lah ban don ki paralok kiba don lang long ban thmu ban leh sha ki kam, namar ba ngi sngewthuh u briew u trei kaba bha ka kam. Hynrei ha kine ki jingbynta ki jingïangop pat de hato lah ban don ka group ne don paralok ne? Em, ha katu ka sngi hi u don marwei bad lehse ba kin da ñiah stet ruh ne kin la jan rah ïa u ne salute ïa u, u la dei ban pyntip sha ka branch. Bad ha kane ka bynta ruh ki la don hi ki officers bad ki head constables ban dei ban daiñ kuna. Te ma hynrei une pat de na ka duty pat de u la shim kabu pat de ban dawa pisa shimet hi. Hato kane ka jing ba kane ka long dei ka daw ba phi ong ba phi ïoh na ka CCTV. Te dei ba shim por pat de ïa ki pulit ban lap ïa kine ki kam ba une u pulit Home Guard u leh. Ban bat. Em, ka CCTV ka long kumne, ka CCTV hadien ba ka la don ka jingjia pat de ngi sa hap analyse ki kam dei ba u briew u peit ka CCTV baroh shi sngi hi. Te ngi hap peit hei ka jia, hei ka jia nangta pat de hei ka CCTV ba lah ban lap ka jingleh jong u briew. Phi ïoh ban kylli ba kane ka jingdawa pisa jong u ka dei tang mynnin ka sngi u jan shah tynrah kali ne ka dei barabor? Phi, kane ka jingtohkit ka dang dei tang mynta sngi hi, ka dang don ka inquiry bad ngi la register case. Nangne shakhmat ngin dang tohkit shuh shuh la u don kti ha kiwei kiwei ki briew, ki briew kiba la ngat ha kum kine ki apot hi ki dei ban wan shakhmat hi. Bad kawei ruh ïa ki briew kiba wan nabar hi, nga kyntu kynpham ïa ki ruh ba ki dei ban phone hi ha ka number 112, te ki don kano kano ka jingkynduh kaba long kum kane hi kaba pynkhlem raiñ ïa ka District Police bad ka Meghalaya Police baroh kawei hi. Kaei ka khubor jong phi nangne shakhmat pat de, kine kiwei pat de mynta kiba don online hapoh ka duty kiba don, khnang ba kine ki kam ym jia shuh shakhmat? Kawei ngi la instruction hi ba ngin, kaba kin maintain kata ka discipline, kin nang ban burom ïa kiwei, ka rukom kren ïa kiwei ki khamtam, da dei la ki bakla ruh ka donkam ban don kata ka decorum ban ka kren ïa ki da ka akor. Kaba ar pat de, kin ïaid beit kum ka aiñ hi, kim leh kano ka, dei ki leh kano kano ka kam be-aiñ hi, te mut ki la ngat hi ha ka aiñ. Bad ngin ym spare ïano ïano, kumba ong mynne hi ki don ka zero tolerance for corruption ne extortion. Te ïa kata ngin bat ïa kata bad ngin pyrshang beit, ngin nang ïai pyrshang beit ba ka Meghalaya Police bad ka East Khasi Hills Police bad ka STP hi ngin ai kata ka jingshakri shuh paidbah bad ngin maintain kata ka discipline bad ka decorum.